Mày y cái này cái tụp à? Bánh bông bẹt. Tao mà mẹ mà nụ ai? Ai mà ya mẹ yang birthday Christmas. Hatu si mẹ ông cũng nữa. Mày nhớ thọ mà mẹ bị maya. Siapa? Ban, teriak maya mẹ mẹ là mày. Maya lagi cukup angel sah. Kikubor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nakamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but shispa % ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ki dekat ka Kasi Student Union Shillong Mingi Circle belai lam do dekat usamla Samuel Karbani hak arpautre uyayong arhajar apun riu. Kila khang talai ka office trekam jong ka principal ka Institute of Hotel Management Shillong ka badan hamodiang New Shillong. Halo ka jing syak bekam jong ki Kasi betre hakani ka Shillong puli. Hak jing kram kilar pthai ku bor usamla Samuel ulakenno baka seng klashim dakani ka sinjam Kalong hadin baka principal ke Dr. Mrs. B. Kashiying kam shim la jubab satya ya ke jingbu jing tho da ka seng la arsin kenti banyak kendo na ka benta banyak keren ya ke jing ya ke bedan hapo kani kashlam puli. Di office minta lah dan tak nuta yo nak yo appointment dia terus pal lah pak appointment jadi appointment letter kadai nado Patrick adu minta yang air phone number lai dia ai ke ka respond ni yo kompel ini baik kentalan ini ka makanya ka institute la lom ka one man army tu Objektif dingi kalau baru ki senam wala da bru ni yo so ya gaju gasur ka ba ki staff ki batre ngani ki faculty lani ki casual ki wantre inda tanta katu kan por ila sya kren tok men no se ha ki tli bun sin kini ki batre ngani ki ju kompli ngi ndai house nem wala da ni ju skap shwa namar ba le se mo ha ka kam ki hap hi ban ki buram ya kam ndai kat banang mi kasni pada ngi nang yo kata kubor ba ini i principal jo ni ka institute inang tertiary ki kamut ke kentin ke ba mai ikran kala pensusi sisa ye gitu ki batre hang ni teng ka ketin ka thli ke ba pensusi bhai ki ti nakalian chuki ki la complete yangi kung paseng bat ni rungi ong ba ni dai bud dien ya ap ta ya sha kata kung ki batre hang ni hande ya sha hade suki boski ni nang mi ban kita ki complete nakalian ki student ru te hadu menta kani kadi kasien ka ba ni ru ngim sula sha su namar ba nakalian chuki staff ki batre hang ni ki batre mali lani ki batre kini ba pen khui ba kunta tertere ki pen pa hujing e bakra ba namar ba kaktin kathli ka kum kren joka ka kunto ma chaba palam teng haba kam monde ka shukun hit ba ka jingsha de ban pen i de galanti ka badai kham tam e gi notre hande da ka sur ka bajam ka kloi ban ken hit e ki hande manta pan na kalian student ru ki ai ya ka complain ha ka ba ki ka misconduct no ya ka ka bha jo ki student ba ki de ban yo hande kim yo ti kini ki complain ha ka be ki notre le teng ngapai hani what you birthday driver ru dai ini principal i penun kambakla ban pha pen khui lani ban penlong kum mali lani ban penlong kum security bar hab ban trailut baru ki jai kam wi bri un trai baro jai kam hatu la mo sarkar ko amsha bo wi umri hadu ban trai lai jai sau jai kam te ngi nakliya jongi namar wa ngimla su ban sha mata kasengi wan ban hakani ka institute mata kasengi kalong ba namar bun sin lawan ban ikendu i aida bo i sitom i mon trai di manta kasini namar bangi lathai bangan mi siwan mi ka pelong yangi bangi sim gue karai bangi wan khantala swa ye kini ka office jong ka principal hangni ha pos ji jingwan jungi ha ni kasi kadai jing wan ka Shillong East kasi student union Shillong East circle ka jingwan kalong ba kidan shibun ki issue ba ni hapan ya keren ha ka bedai ba ni institute ka bangi lap ya ka waidu kadai ka jingsha be kam
jengki kasih jengi nang ni kiba kita ki kasih kidang wantri kidang syong duty ki kiba peniat yang ni ki syuan ki syube baik dia ngila persang pada ban yaya dak jengi keren ban ngila pha ya ka appointment letter na du Patrick lengkap bagi phone number jengi bagi kontak bani Andre aduh mentah ke office yang ke principal ke kelam ya communicate bani dan ni kelam teriak bani keren kaseng i lingba kani senjam kala shu rai ban shu khang talano ya ke office ng principal maringim jio ban kendu la khat nusien kapor ban wan kani di kasin ke ba arsin ban ilawan kasin ke ban kong ilawan kamdon kasin ke ba ar ila phat appointment letter sing balai kendu APA PA ila kendu do arsin lengkap di segi call ke ba khat nusien shu kapani ya ka jingle don bor kani ke principal ke ba ngim GE bahkan dan hapo office bat ban syube iki nong train nang ni ki mismanagement ki ba shibun bahkan ni ke office kai i kai ka ke bangi wat na principal kalong baik ba ngila na PA jungki ngila kali ki ong baik ba endon bat hadien ka appointment letter ka PA ka PA tu ba ki ong hana ba ka appointment letter jungi ki ong ba kita ki issue tinggal ada thok sai hapo ka appointment bagi dia ka request ni ke regarding ki issue ki badai ki mat ki badai hapo jong ka IHM ki badan cibun dan do nyau na pratadi points ringkat ki wede ki points ki ba ngim pala ban pensai ringi wan ban pan ji chai tambah ngim pat juyo pada kata ka appointment tu mata kala peniat dah kata ko bagi ong no no way one man army ka ba i ki jingli don bor jong ki katu kat ni ki la long hadu kata ba ni ki nepotism ni ki beri ki pada ban ki bala penkulmar hai sti ni la yo lagi jikte bagi ba penkulmar beli ki kam ki ba khala kita kim julele ba ri ki beri pada ki bomla ban ya day la di ban ya sela ba tahu one man ba kata one man army pada ki syabe ba ki la ban syabe ki la ban syong duty mentah panwan ki be ba du kata ka keting di bikharsi dikasih Malah. Senjam bertinggi kalau ba lada kinut cuman beli katalah kaseng kan seshim shu senjam bakam kam kraw dari lada kim beli katalah ru lada kim respond ru in seshim kaseng kan sa lengkap bikin alam kata shimiki senjam bakam tinggi nang nismat. We have ensured that no construction will be allowed. And hence, even though environmentally the laws are allowing it, the tourism department has taken a firm stand and put it in the agreement that no construction will be allowed in that particular island. Lakot ika snong nongi kwayo sngo bahana ka snong de lakot kalayat dikila pen sngo hina snong iki mat jongki ki if they keep apprehensions jongki ruki don hi convey bet yaki ka stand jong ka tourism department manginam don ka construction te kumalong menta kani ka project kum kilai perkhat kum kilai plan kade ki ka ban penmi ya ki kam ki jam jong ki breu jong hi ki bon bha ki jing bha ki bala ban wan kane kawai ka project bagi don mentang ne pb ru kayat bet ka tulun bet ka kam ki bon ki local pila ban pet yang to kan ungut ki bay yo kam to bon ki local hi. Government has made it clear in the agreement that no structure is going to be allowed in the island. Kanu ka commercial unit ka bawan hang ni ha kajalla kadon kata kendon ka 90% of non-managerial posts kan let shaki locals 50% managerial posts ru kan let shaki local. Other than that ka shulang tang kata let us work together and let us promote our state for good things to come in the future for our youths and all other categories. Namar ba ka ka ba pi amnot ngiru hang ni Shuaban take up yung ganun project. Hindi ban suto bakla. Habang yung warra, yaki investment. Habang yung warra, yaki bakum kinigi project. Nget yung nga opi, kabakado ka jing mantoy. Kanlong yung ngiki konsama. So I hope with this small clarification that the concerns of the citizens will be addressed. Thank you very much.